Kinong yalam jong kiseng khayi do yong hakatain Giant Hills kibadan hapo ka Shatri jong ka Meghalaya Joint Action Committee kabakan thobya ka Association of Meghalaya Traders and Transporters, Giant Hills Truck Owners Association, pat ka All Giant Hills Cement Association kilapan pau ya ka jing singau kya haka baya day bat ka jingle mon jong ki karkhana pen mi deu bilat hakatain Giant Hills habaya kren berkilat pathai kubor haka singi thok deng kinong yalam jong ki te kiseng kel ong ba ki cement company ki badana East Giant Hills kila le kat ba ki mon bat ki knyon ben ya ki nong shalan deu yong bat maushun ki badai kina kane kadla bat kila keno ru ba kane kawanjia namar pa omdon bakmi lang na kaliang ke sarkar na district council na kaliang general secretary ke JSC uba pasi ulaya thuru ba bon bha ke jingdu nong na kaliang ke jingyo lom khajna ke ba ka sarkar ke de banyo bat kila dawa na ke sarkar banbu ya ke wei kalat custom station ha kuliang nang ba ka khajna kan lai kai ba ban khang lat ru ya ke jingyo le mon ki te ki khai khana mi deu bilat long ram ta gila tip laga ka shlong de gane East Giant Hills de gate gila set up juga industries mo anda set up these industries teng I ba biknyot ya ki local suppliers nado how de yong nado how limestone biknyot de kata nang ta laga don ki baki bat kalap ka don po jongki langi kit yo de yong ki ong o ngi wat yo de yong ba ha andre ki ong besniu ki don kalap laboratory don pat ki hang to ki analyze ki test ya gitu ki ice contents lani ki moisture contents kata kendeu ne ka jingdan go hatau de yong ki ai report hi maki mdon ngi tep gat baki ai ngi haban pun ka sarkar kam don ktira ban don lang hang to lani ka district council kam don ktira ngi paj ba ro ngi tep la teladang ngi kidau do hakali jong ro la ngi kit kanu ton ro la subo ngi kit arthel ton la ton subo arthel ton example tegi apok space ki tip maki ki operate maki la da arpeo ki ong khatsan ni haban ngai temut kene ki manipulate ya ke business jong i ka bam la so bodong plus na kata ya ke bill ki ai jelang de ki benai sa prosan sni arnai la benai andre ki briu jong ki pat ki le bat ki ai kat bakimon ki le hi ki wan hi ki thet hi de yong ro te ki la ban le kat bamon plus handor kata ro kan leakage jong revenue ro kalong ka ba he ba jing de bat cement factories ni ba na supply do yong na supply do limestone mundon de kata ka jing check ke na ka DMR kam don na ka tax kam don na district council kam don non gono andre ka lagi ki kali ki ya de ki spa ton de ki peu ki kali de yong ne ki masun telada ka to ka revenue ka leakage revenue lada ka government ka tap ye kine ka leakage revenue ki deploy gitu ki agents jong government ang to tenaga ne ka leakage revenue ka government ka laban snari ispa dili di spa kilometer surok ka laban snagi school ki hospital ki ega lada ka government ka tip subo kum ka district council jong stay Giant Hills district council autonomous district council hawai ko kam don tulok ngi hagine ka bau CMO ong ba ka government kamlaban ay tulop ya ki staff jong ka district council ta ka district council ka don say haba ki don hado phara kan dai cement factory support stay la da district council kan katap gitu ka leakage revenue no limestone no do yong la ne gino ka bo ya ki kumno ban generate revenue ngatrai ba ka district council ka bon pisaba kalaban silut barohot ki tu tulop jong ka ki staff jong ka ki bangsa ta ki banai kumnai. Citizen first is our motto. We believe that our citizens need to be connected with government for faster and efficient service delivery. I am happy to announce that we are coming up with a dedicated CM helpline call center.